UMDC Kamauhati Constituency ubak Charles Marngar ulalej ban penhap perdano ya ke interdong football tournament haka snong that haka kendai tarik urisau arjar arpway ya ke bala penlong daga that sports and cultural club haka te ke jingelek kai la yakun hapdeng kedong koran persya ya kedong jronglum bat ke jingelek kai haka te ke sngi kalong ka bayak haj bha kabala penhun ya kinong pet kai wat hapdeng ke jing penthut uslap bajur bat haka te ke jingakun kadong koran kalayo wan pelim no ya kadong jronglum haka jingshut tiebreaker haka te ke sngi lai don lang da u president ka that sports and cultural club uba juban swear urang ba snong ka snong that uba comment shut up lambat kinong yalam jong ka Kamauhati block congress committee bakentup ya uba daminat sliang bat kiwe bat lawan ban pensingan shu ya ka te ke jingelek kai da ki pat ba nong song snong nakaliang UMDC uba Charles Marngar rengkat ke jing snok tilang bat ka Kamauhati Congress Committee kila no sniang da ka song pisa sya ka that sports and cultural club kum kada ka jing kersyan ya ka tai ka club RUP ki perlok samla ha ke jing ya trei kam ke jongi ki don bon ki jing klot ki jing tuna nei kwa ban ong ba ngim dei ban keren habari ban shu knyom habari nei mi shakmat wan shakmat ban pen ilam ha kinong yalam dei hang ta sports club jompi ganang ki shapra wan shakmat wa shuknyum tu le siliang udo do bayalam tu do hauta hido hai de elore menchua ti giwe nang yalam de hai nang khot ki de mental bayalam gini de elore hai bro de uta wa kan maur ki de kum kita ki ngi haban wan shakmat benci hagi nang yalam ni ke ye ke baye kendo ke ye ke baye champi de kata ga de ki jing ajumot na kalian jonga de ke balai nang ta pade ngalong pi ngang plan shibun na khot yupi ki perlok samla da ki jinge telang ke jongpi na khot ru yupi ki perlok samla ke wi ban kiar lailum laiwa na ki eryong ki bawan ban pensoi ki eryong jing pensoi ha ke jing im samla ke jongi ki samla kan thei ki samla shendang ki don bonba bat na sports club apo ke jinge lang ngange bangin yu I ya ka dur ga bat mai jong ka snong ka thau ke jongpi ke jing kala haka jing khun ke jing suba haka buram ka kor ka ktian ka tlik haka yat ke yang ka bam ka di ka songkha ka songman bat kum ta terte na kwa bani I ba po ka jing alam ka jongpi yin long shisha ka khubor si wei pat chwa bangan song ka bat pen kan mau ya ke jing kran ka jong uma tama kan di u ong kum ni I don't have message but my message is my life ngam don ka no khubor rei ka khubor ka jonga ka dei ka jing im ka jonga ka khubor ka jongi ki samla ka dei ka jing im ka jongi ka man ka sni ta ai mingin ya nang ni shakma sharum shaneng ngim don ka message ha ka jing im ka jongi ngim don ka khubor ba ka ta ka khubor ka dei ka jing lom jing im ka jongi ka man ka sni kumbala kren rang basnong na khubori ka ne ho nitep ya ka jing pau jong ka snong phat na do ka chwa habi kendo lekai nong cerita dei ong mentasngi wat ye lekai bagat hat dei do ki namari le namar ka snong that ke dei kabala penmi peliar ban lekai namta ke jing tip UMDC namai rang ru sibun ki peliar ki betibet ki don hang ni de kanang mut kisngi don hi ki peliar ki betibet te iman haga jing yel ke jing long bruhi ka ku ka hiar de sipori man la khamyari kendet ile si buri iparahi demo jadi sokemen ba mentang I keni ke kenti ya sedang berku ya kinong yalam don kinong yalam ki belum ki samlarang ba ki bela shim kum kinong yalam ban ngange haga jing yalam jongki haga leadership ke jongki ka sports club ke jongki ka keu yang seksi dengan ai ki jing berku berdo yo presiden ba juban swear Basimti ye kene kam kum presiden pinang ya syafrang ke timur ke jompi ke jinge trelang jompi baro ngayo so go kubor ba imat la enroll bon ki samla kan theru de ki samla kan theru ki la long member bon ma hang sports club de filong kan nuksa no magi bon ki snong ki kidang duna ban enroll ban penrung ye ki samla kan the kum ki nong ye ketlam ya ga kam hang sports club dengan ai sim nam ta jompi ru ki kon samla kan the mi syakman nang ye trelang hapo ke jinge lam jong ki nong yalam ki batumai jong ke sports club ke jongi te na kwa hakani ko por ban ai ke jing tur ko godo ye pi ki nong kit kam ki batumai bat kerpang ru na ko benda jong pi
ki perlok samla ki bersyak yalam hapok gejeng yalam gejong ki